Daki hajar ngut ki pat Kristan ya hiar bat ki lomlang hakichingi ki ada ka protest halor ka an balapas de state government ka APFRA balapas nadu usnam khat khanas pa nyopopra kan kechingi ki kolong bandawa ba ban pendu lena ban repeal ya kene ka an tungin ye pechwa ka kene ka APFRA bat ka gicing tumu jongka ka APFRA lani ka Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act palapas ta ka state government jong ka Arunachal Pradesh haus nam phat khandai spa nyo phra long ba ka jing tumu jong ka ne ka an kolong ba ka ben kong ban yada na ka benta ban pen kala niam chubor ya ki breu hapo ka state ka baar ban yada na ka jing jia lan na ka jing kan at hapdang ki kun hun niam ba pher hapo ka state bat ka bakhadu ka balai ka bakhadu ban yadaru yaki ban yadaru na yaki group dan ki weakest group dan ki group ki ba telot bor ki brana bor kita ki long kum ki kentai ki khanna ki baduk ki baraitong kum ta ban yada yaki na ka jing shat ngot beng lan na ka jing cha thumbor kumta ya ka jing ki dalam khmat da ka kun hun ACF kebamut ke Arunachal Christian Forum. Kidon ki kat tu kat ni ki kendon lene ki daw kepala penlong ye ki pat Kristan ban yalom lang lene ban yaki bandawa ban pendam no ye ka an. Namar ba ha history ka yetu yengi ba kadon shibon ka persecution lene ka jing pen ki jing penjak pen ye ki Kristan hapo jong ka state Arunachal Pradesh. Kumta kini ki pat Kristan Kemdan kecing sengai dan kemdan kecing sengau sengai dah ke bapas ya kena ke an. Bat kum juro kapen artatien ru yaki lene kapen sengau kapen kuslai yaki kapen warit lene kapen kuslai yaki jengmut jeng perkat jong ki Kristan yo lek seba ke sorkar kapen dan kamba kala ya kena ke an. Hadian balapas jika kapen kamba kala dah ke bertemu ban target kenang ya ki Kristan ha ke jaka ban yada yaki lene ban yada yaki nak hakata ka hok ka baki dai ban yo kumta ka jing airman siamat ka jing ding jong ni ki pat Kristan le se ban ba ka sarkar kan sayu roj lene kan sa target khnang yaki Kristan ban penduk jat chisndon yaki dir mar kata kadau kini ki pat Kristan ki beran hapo jong ni ka stir kila dap shibun ka jing artatien bat kila dap shibun ka jing sngo thamula bat ka jing sngo nok man siam kumta kelia mi bat kelia lumlang kumne ban dawa ban pendam no ya kene ka ai